Shubor nakaslem jong unong san hima. Hakini ki sngi bat kisnem nyemla ban len ba ngileu i ka jing ut ka jing nam jong ki samla puli jong ka jam dru no trep ka jong i ba kim samla yo ya ka kam sarkar ka bobian ka jing don jong ka roster hakini ki khendiat benai kala penduk nong shu ya ka jam dru ka jong i namar ba ka bobon ka kam la yo no da ki parlok karu ka jong i ka jam dru no trep ka jong i kala don haka benta jong ka jing du nong ba khambun naka jing duko jong ka reservation policy bat labun bun snem ngila syukun haladi labun bun snem ngila syukubum ya kani ka bi haka met ka jongi bat kani ka jing kubum ka jongi ya ka basniu haka met ka jongi kum ka reservation policy menta kalakta kala ya ka met ka jongi kalakta kala ya ka jabru ka jongi kalakta kala ya ki samla wat kam wat jam ka jongi ngim sungthu bahakanu ka dur ka jabru ka badan khatsan khandu lang kan ya yo mar 20% bat ka jabru ka badan prala ne khandai lang kamdan justification kamdan nongrim hai hurem banong ba ka mekhlea reservation policy kadiga reservation policy ka bom saliang lani ka bom no siliang ka mekhlea reservation policy hi kadiga banno siliang kalan katalajur ka khamno sigi perlok garu gi jongi bat ni don kam ya sarkar ka banut ban shim ya karai ban penbej ban penbha ban penjanai ya kani ngingi kwa ba ka jing ya bati katno unyo nikon yo trep katno unyo gigaro kadi banlong katkum gejing bonpat no boleh dah katahi ke bakile haka national level ro ngi ki ST ngi yo tang 7.5 haka national reservation policy no boleh ngi du napat kan baka ki SC ki yo khat sau namar ki he pat ki OBC namar ki hambut isu ki yo adu arpnyo persen berkum tak ter ti lada ka rindia hi barak kuai kale amta lada ki wei ki jalla kilek kumta balai tang mangi ngin ya lek khlak apo me khlia ya ka ba ki ka jam dulu ka ba pelajan marsiteng ka jing ngebun pan ngin ya yo mar ka ju ha ka ba kam ba jam tinggi don kam ya ka sarkar ba de ki parti ke banut ban sim ga ne karai bat ngaku ai ban keren de ka basai baladang ngimyo hi yo menteri rang ba ubadai na ka do ka snam neutrep kae hadu kata-kata ban penbek ya ka reservation policy no boleh ladangi penbek ya kane hot ngila bon yo nong mengin ri kan don gejing du nong ka bakhendiat na ki parlok garu bat lesi ki parlok garu ki nom setenat ya kane nom don hiru lesi menteri rang ba na ka jap garu banut ban ong baya ya penbek ya ka reservation policy ti ladangi khmi lenti ban ong ba kan don gejing ya penbek ya ka reservation policy haka jing i ke barit ke jongi kum keseng i bang idon kam ya ki MLA ki jongi kum bang idon live rungut bikin not ban keren ya kani bang idon kamru ya unong yalam jong kata sarkar ubanut ban sim sikit kli ya kani lem kumta kum bang ilamat san posnem ban suang ngila du unong gilamat ha kini ki sistem na ka jing don jong roster ngila du unong ngin sanong du nong susu ladang ngimla ban penbet dan pen bahala dan penjanai ya ka reservation policy kapor kala dai ya ka jam ru nyo trep ka jongi bangin pai khmat syaki nomi khmat syaki kertong bat syaki parti ke banut ban sim sikit kli ban ong baladangi ngiwan kabor ngin penbek ya ka reservation policy ngim ong aya bangin liya lek bor ngim ong aya bangin thambor ani bangin lek benyi ti palok garo ndrei ngin ya bati ya ka policy ngin ya bati ya ka jing yo kam kat kum ke jing don ki pat ba no sonong pat haba mengi khambun pat lek se ngin kham yo bun mengi bat haba ki palok garo jongi kham duna benangi kin kham yo duna de kata kam dei ka bang mengi keren kalong komunal ri kaba pensiong long rim halor ki jing sisa halor ke jing sisa halor ke jing telun bat halor ke jing yap jangka ya jangka porti kum tangi kentu ya ki pardok parasnam ya ki samla fuli ki bala mat ya ki jing jenjar lang ba ki ni ki sngi ki snem ki bala deb ba phen so ba ban but ya utau gortong la ni ya kata ka parti ke ban ong ba ngin penbet ya ka reservation policy nam ta ka lawai ka pernai ka jong phi hi nam ta ka lawai pernai jong kari ba ka jap dru hen nyo trep hi brohoi Hoi, agak TMC, si Turki sentil di kala
Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela